Wat pekpo ne iben yakabapli namar haga jingdum jonga jingin haga jing pholo jonga jingmuj berkat kam ban se ban kerpat ingi ban wan ban pensulem yaki jingsem jinjar jongka syaki pat kasi bayar jongi laban set ru kamla laban watla ru kamdon kadai satang kene kalenti bakala ban yobyang ya kajingkermen haga jing imbadum jongka nakawai kajinge syakawai kajinge ki ban killing shop ya kabapli karyo kuntai hatu kadai ban sisngam ki umat ki toy naki khmat jongka me labasni ndrei hakmat laki khun bei tangka durpu samke panpa nakata kadaw ka wermoin foundation kala shimkhia ban wan chanoston kum kalenti ban rung ha ka donut ki pajba ban pentip yakani khubor syaki angel jongka nong ba noston syaki riu din burom kanoston bat syaki riu solem na kanong ba noston nitip hapo jong pi ki don ki mensim kodor ki bakloi ban tonrong lem ya ka jinge jong ini longmi bat kumju ingker parin na pi ki pat kasi bayar ni yeng kum ka jingking ban penyasno ya ini kong bat pi ni wan shani da ka jing e bat jing tumu ban le ko batam ya ki para mensim om ban wan that ni wan ra ka jing soper hakishnong gitau kari kasi bai ni e ya pi baro bat inget bakani ka video kan wan ra ka jingmen ya kan ni ka longkami da ka jing snai jong try kan ra tungi ni ngap no ya ka jum bau jong kan ni ka longkami bat claim artin inget ba pin nam klet ban yarap lem ya ka bapli ada i shailin harbani ba shong basa ani hati saw dan hadan nostan ngadon famut ikun ilok jengaro i laik ngaduk perba dang armet ini ikun dan shibnai arbanai hakpo hadin bang ila asngau ya kerteng jaikong bat ya ka jaka sa ba isyang temta pat na kaliang jong ka wermoin foundation ni bo ka jingkar pat ikong bai pensailem hakmat jongi ki pajba hai bedai bat ka jinga jongi ai thu kong ai ki baje ai phi ngadon famut ikun dan ilok jongai ila i ngaduk perba arang pun ini iba kadu kanu ban hai dan dang shibnai arbanai tu hakpo ada apa hai temta pat phi trayum ta blong ta ngaduk perba i di ba i ina pada hakpo dan ngala lebela yang kibreu lepit khulum man kasni hai man kasni hado prabanai prabanai pila amta hado prabanai ko macam dapanai ngas sa shom hayeng shaban kha i khulung hai kumud dang arnai hak po i khulung i lok jong phi la lok ma shawai hai kumud nalor ba phi ra i khulung hak po phi hap saban bela dem dai hai jenja pa dai tumut haru mata bidang bela be ne phi shong yeng menta nadu perbanga sa khana ini hadin ba phi la khai ni khulung hai ini ma khai ini khulum ngestom ila lagi phistam yalde phistam kumno perba kharu la khalong la khashitom phi stam hai ngadon ru jingpang hakithet phi jingpang hakithet hai nadu ita ko ngam la shu ban leg belang hap shong hayeng kemudian nak kadau ba phim la shu ban se ko bayeng hai kanu banai phim la shu ban se ko bayeng khandai shu banai kandai shu banai hai tini traying ong kumno ya phi ba phim la ban se ida ong yang watlat seha khotlat watlat lem Watlat shawai. hai tang ba shai phini olat ma hai dami nani ru kemud phim wat yeng shawai ru manu ban shania e phini marba phim la taban belaru kemud alor kata dandan suka jinge kemud bakong san kolong ba phim la ban se bayeng hai tang ba so tho ma ba i traying jong phi dei ba bha ma te ngi na ka seng ru ngi bu ka jin dwai e ba in chat in klan ma kumba ila le bha ya phi ublein kur khoi e ma wala phim la ban si ru ndei trai ba khor ru ka ta ma ndrei dang ai lat e phi ba na kremen skem ba nang ai lat chu ya phi ba phin shong hang ne ma te dan pa hi ki bri ko bani rap e phi kra ba phin la ban se ko ba yeng chu i ma te phin chu kai ga jing ek ba phi kendu
piang sa ni klung ru misha imklan dai Oi ki kelung ro na do par badang kha hadu talak pra banai syait klein shu di dawai bik man la banai dap shadem ma Oi shi banai arsen laisen na le chin dawai ka shi banai nalor bum dan pisa Oi nalar isar undan ka shilong ta phi ba kiwan habawan ka jing ka jing mem kiwan daka lan re ngai skem bau trai kan rat udan dan ka bar phi ma inam dai ban klet yu trai kan rat ni bot ka jing duai ma wala phi sim nga so thu ba ka jing jong phi ka ban kong ka dai ba ilok jong phi mishong sar kat chubat phi nak da ba mishong sar kat chubat phi mut phim la chi ta man se ba yeng ma ban belai ri phim la mar phi pang na ma te man ta ikon jong phi ru im sa im klan ma na do ba kha do man ta te pla jinjar ba ka jing ya la ban ba phi na ta ka don sakai ka jing ya ba kindo nalor ini klung bapang semta pin hap soban si by school den dai la jalan school te kata phila nai mal la kata ru la re nama ka bai school barim ro ngampat la siu kabarim hi pat seo pat siu sebab menta Oi sebentar pat ni lempat lai renew klem pat la re te la jinjar phi ngai bej ma ka jing ya tingin sem bej man ri ngai bej ba kin don bej takibri ka ba it's na phi ki ban yarap ki man kersane phi ma akum gani ka jing ya ba phi kendo ma ngati ba phi dei tang kun thai nalor ba phim shat phim klan te kemud ban syulat ka bor ma ban syulat ka bor kan thai ni ban syulat trai ban lej belar mud lakut kamdan syukalat kai dei wala katar ni sini askem ba ki don ba ki ban yarap phi ma te karan syuk ai gai ba phi kendo ajing em nor kata dan ai ba ka pesusi penden ba pen dia wi phi ma ajing em na kaliang gabam ro tentang motang kau dinga ai ban shat undan re kemudian karasyan phi ana mia te ilok jong phi ma choy betray yu tray bala misteri kuntu kumut iman syuk mentai mon ai jingrap ini kon jong phi saungut wan shu re juman juan pet ikon tambangi bo jidwai iru ba in dan ka jingmen ma mar la ya la jong ti ma pir pe ban klan gam sem ban sim dak wai pa kan ti ba thamai ma ubelai ndon kat bat phi ma kong ngasu ka jingya jong phi adin bang lai thukana adin phi lai thu ya ka jingya jong phi ngasu thu ya ka ai ka ba phi mat ka jing im ma kam dei ka basu dei phi dei ka ba klan kam sim ma ban ya la ka jingya tenga kermen skem ba ubelai ndon kat bat phi ma pila ne issue ban no dan shui ban no dan tangan pen pau bai mar ba shit ong ka contain ma habang iyo ban pen pau ya ka jingya ma ni so ba ka jingya po mesin jungi ka kala ka khamduna te ta pen pau lo fi ong ka ba ka phidan Kalau nga sustom pala pila de kadang kwa pa lektas ayul untuk om yalat hadu mentaru supang beki kejat cilong tersan tersan bikti kejan longpang tentang long la reham shit tentang long dekha long tha kamer ru kmi yo balik asuma jadi dawai kasih tanghang ne pok longpang la arbanai lai banai thai tambah klan pat snow pat snow ya dei tela anjar fi ma berkan namar pin lech chimdwa yal diru pihak ban pendiang kabam kadi ahi ngasem pihak ban pe ini khon dang rin ban ai nang ru phimyo mo sei pin la ban penwat bri ban ri ini khon jong phi mo pin mar pihak ban silo kadar haba pia thu ingi ta kabam kadi phim biang ban sumari klung phim pat yo yala dir pipang bayeng hadu mata khandai fo banai phim pat sio ya kan dia sang hau kabor jublai mang ikermen scam ba dak ni video ma kindon ni gi ba la ban yarap e ma ban istin ai lem e ma nya pi ngom no kermen ni kata ma mar bangi wan hang ni kamut bangi ring ni video bangi kwa ba kan ni video jongi kan ma kan sapriang ni ba kindon sibon ni ba pe ni video kaman to ya kata
ni ko ban pai tang khnien dei ki breu pat ki bakloi pan yarap kin mo ka video jungi kalong ban ra ka jingklal ni ban ra ka jingkermen hanono kalong ying ka bang irung teng kermen scam ba ni video ka bang iring ru kan ra ka jingkermen ni ka ying ka sem jong pi kong mo ublai ndor reng kat bat pi Stampe